Kublai pi kinong pet baro bat kumju yaki subscriber. Dementa kindiat ini pai chaka kubor kablami na po ka jalla. Tamil Nadu kabadan chapo South India. Lai tho ba kawei ka briew ka bakarteng ka Wijaya Lakshmi bat ka balasan paus nam karta kad ba kadang ya lenti hapo ka surak shong hakate ka shong karamadai ka bahap hapo ka lista gandhi nagar hangte hapo jalla Tamil Nadu kane ka briew kad ba kadang ya lenti ki arngot kinong to kilawan da ka bai bat kine kinong to marsin i bakane ka briew kadang ya u kynjri ksiar kini kinong tu kila lektor sejan cakap teka briew bat kila Bthat ya u kynjri ksiar na po ryndang cakap teka briew bat ya bi buat da ka bai chakmat palang bakane ka briew kala tebe ki nong tu hene kam sim lalap mar ka de ka long kami bat ka bak la kham temen bat kumta kane ka long kami kala sulai report ki pulet bat ki pulet ru kila warning ba ka jing chor cakap jing tu jongki jing syap Bthat jing kynjri ksiar naka ryndang ciki briew lane nakti kala jor ba po ka jelat Tamil Nadu bala oro batang kini kindiat banai lai teli ki jingjia ki bakum kini ki juhi kila jia hak te po ka jelat ka Tamil Nadu bat ki pulet menta kila ong ba kin trestam ban wat bai hadu bana labi kini ki nang tu bat pinstam snan yaki kat kum ka kindon lane ki an caka sarkar India sakawai pa ka khubor ka blami na po ka ri phareng bat ka blami na po ka ri New Zealand laong ba iwe isim badai isim peligan ke badai ketin pareng baraketin kasi sim latip bat lese adana pedang jongpi ki ba jusmat ban lichang klau bat ki ba kham ithu ba yi jaj pa jaj sim bat ba ithu ye ini isim ba shibam dokha sa shukomen hapo achaka video laong ba ini isim peligan ibadan hapo kategori New Zealand ide isim iba shalak ba bat pet yang ne phila ben i ba kumno ile hakaba i plan na itmu ban yuak kam ki dok kha badan ketika balong ba ilasu badu tu jingbam ki ba ki briew ki lai bad riam ha ketika khnang ba ki dok kha kin wantor bad yuak kam ha po sentor chang i balong ba kan ka jingle chang isem ha ka ba khado ila job thiau tira el otro pedazo ahí está utiliza el pan para agarrar los peces. Qué lindo, es un... ¿Qué cosa, amor? Ah. Sí, loco. Te tangini khubom taka janmi mit sai syam ya pat bat phi baro ha kawei ka video ka ban sawan